yang ni kamu dan kam ke ban penyat ban IT sulit ban penyat tak jing ing jengah pacu tak ada pol wong aku ni ha pok ka ka long basan ka ba khatsan ka city efsas wong ni wong ba khmi ba kum phiat om kum ki bam start ni ke kum ki basta ki briu ki basta ki kita ki briu ki ba ailat be ki ba IT be ya ublei bu nyalam ni ki ki briu ki basta ki kita ki briu ki ba yai ni scam be ni ke ha ka len ti jong ke jing sisa kita kan la nyoi ki kum ki briu ki basta te haba bat hang ni ru ni norwa he bu ong tu penyat yang ha ka len ti jong ni udwai ru shau blei ba ublei un penni ya ke ya kata ka menstream ita ka do nut jong jing ko ngu ya ke ki ba ublei penyat kata ka we haba cisian ni ba ulong atura tu penyat da mami uni norwa sam ulalong bala kloi ban IT de de dong kat ba mi ong ngan but be kat se ba mi yalam ngan but be kat ke ba mi ong ngan ko ngu beแต่เดนตะกะดาวหากตะคอดกะบะบุดอุดไว้กะตุกจิงด้วยนะตุกตะคอดกะบะไลพันเรียวไลพันเมียววงโนตุเปนเดมyaกะดนุจงาสิเสกะจิงพลากะจุมีตุเปนเดมนามะกะดนุจงากะลองกะบะกะลองกะบะjiwatกะโซซาดองปลัดกะลองบะระบดบะหังamaiกะบะโซสตาร์ทปลัดngalayat be la ka jong ka sipang di mentang aku bangan ong bangan pendem no di bangan ko ngo no ji sisa ka jumi bos ka tanga sakama bos ka tanga jengai no ni mentang awan ong try Sim IT. Kadang kam ya kajing rap kajing ba men bom men prano yang ni ka donut ka bala ka bala jiwat da kajing sala da kajing ko ngu da kajing bom ko ngu. Ngakwa mentaban ko ngu. Ngakwa pendem no le dia po kajing penyat kajung. Duai. Usul tu kajing. Mar belai namar ba ha kajing anti da kajing im kajing ula sala no i belai. Ha kajing sala kajing le dem no ula sala i belai juga po ula ko ngu pat ya ni ka wei ke bintang. Bahatu ai ni ka wei ka daw. Kini ka wei ka daw. Jong ni ka jing kita ka wei. Wong ba tu pendem ni ka duduk jangan sa ka jing pla jome om sa ka jing kuat. Om sa ka jing kuat. Haman la ka jing ya lin ti ka jing ka dan de ka bor ka ba kwan yu ka ba kwa yu. Ka ba penbit yu. Bo un kwa bo un le. Ya kata. Kumbau nong kwai penbit ya ka dok ha de ki jing bang ka ba per Kumtara usaitan penbit ini deki kirong pong juga portei ban kwai no engi nang takalenti jong jing sisa. Jing kwan ba jing kwai mi per. Haka jing mut di per tang idak banadin do. UI bat UN. Kata ka ba. Te kumnu ngila ini nu kadan kata ka jing kwan o mi barbon ma kwa. Ban le ki ba. Kalau persyai ka mon ko jing ni. Tada ong kwa ban yo jing lalut no nak ni ka pop nak ni ka syate saku. Kau kau ban pai no anak tabar. Kadang tu no. Uang ba tu pen pai no aki khmat jonga nak jing thala. Ka jing kwan barabo ka treka ma ka ha ka jing kaki khmat. Nginum kwa ya ka ki bang ngim ui. Mo kini ki kimi kpa ki badan khun lungret so thu ba de ne ki pinya ki le jin le ilam hayo ne hanu surok ne ki kampun jingai ne ki dukan ki ba khambun thila kai. Kampun jingai ne ki dukan ki ba kampun bun ki jan ki ba itna ma belai. Ki khun tak shui mei ngakwa. Ini. Mesti tak kata ro, dat bet mei Asia. Da yo long. Ini. Hadu tu apoi hayeng ro. Dat bet ma belai. La yi dah tak kata la sendur la stur hang ni, tak ken mau bai. Kata ada kawai. Te uni norwa sa mo ing ngang dan nak kemuni ka jing e. Tak kata ka jing pensyoi jong syaitan. Kebawan nak kata ka jing syukur jong ka jing bam shisha, kilong ke ba itnat. Hadu kata. Kada ka kering yang ka kwai yang tengah ko ban yo jing alut nak kata ka benta kada wong no to ya rap bat pen pai no ki khmat dengan nak kata ukam ong khabrip ukam ong klau no no pai te ka jing im jing iri dan kam le tang kata lara kumnul ngila kum pai din no iblei ngila kum pai din no jing sisa jo iblei minta ka dan kam ye bingin la yu bingin pai no sinu so iblei I no ya ta ka jing kwan bro minda ya tak jing kuat baru belum persyai kamu ngajung lagi jing kuat berai ya tak jing hak spa tak jing hak jangan ni jing sobhar ngin di ben ino ngim di ben pechu si kita ki baru ngim di ben donu kata jing kuat ngidan kaman pha sinu tak ada unang tho ke bru wong no wong ba to ngin kimi sinu sau jisu mar belai
Namar ba jimut yo kalong kat bangin ang kmi siya Jisu kata Jisu unang penjanai unang pentema Yesu kai. Dia kata ka jinget dia kata simpang bangida. Okay. Ini midan kantang man chupai. Dia ada ka khamat ka jungi ka yai ne skemai ban pet ban kmi ya ka jing sisa jo ka ting jung blai nganget skemi bangin num ba bun sin ngin lat bet. Lagi nak jing pensyu. Ngin lat bet nak kata ka jing riam ka jung setan. Baru persang man penbit ingin nong nganam tre ban pet. Dengan pet bitang ai tang ya ka jing sisa. Bara ka Bible ngi i sibun kinuksa. Nakadaw jo ka jing kwan kibri ki poi ban laptop ini. Debet u poi ban laptop nama blai u i. U i kwa. Jadi u akhan ro beli sa poi ban laptop nama bu u i. U i kwa. Ka Ananias bak Sapira ro beli sa poi ban laptop nama bu u i. Bak tolong si i kwa. Kata ri pop. Nama beli namar ba. Kini ko kadang badang kamar. Namar ba unong kwan. Ulong ba kloy ba. Ban le ya kanu kunu. Wat la kalong ka pop ro nak benta berpenhun yang kata jing kwa. Selera bon le ya kanu ka kam la da ka pop ang kanaro ban penhun yang kata ka jing ikwa ka jing. Tengi ngi haban husiar ba kata. Balai ba ki brio menta ki sapoi ban laptop ban gani ban penhun yang kata jing kwa. Kitip ka ka pop kitip kilong ka ba sneo tama kile ba. Ban penhun yang kata jing kwa ka jing. Dia kum ki khun kestan ki bangai ngim de ban long kum ta. Ngim de ban long kum ta. Dia hang tu uang no de uang ba. Tu pendem kita no tu penpai kiman tu penim no. Penim pada kai penim ya penim yang ah. Kini kita penim kemud ban revive pen temai bor dia. Pen temai bor. Bos kata ngala sakema, bos kata ngala sala, bos kata ngala kuai ki bekerja pertai uang. Ngala ngan sange no. Pen temai bor be yang asa istin pak kenang bangala ban leu. Bangala bangan pen ko ngoi me. Bangala ban ikwa tang ni kemon ko. Ngadan kambing ikai ya kajing pentemai bo ngadan kambing ikai ya kajing penset bo bangala ban penhun ya kajing tawa jong jing sisa jong keting jong kemulian sih dak pedang jengi dan buang dangar ngamat di barabori dan be kajing sakamane hatai ina tending barabori ha ban pai ha bakede benri no ban pai no siu blai no try tu ya rap but cuba ai bo nga penim pentemai bo dengan sa isit pak kena bangala ban ko ngu ya ni ketin kejomi